Khubor ka Batesi TV. Da ka jingtmu ban penkala durno ya ka yodo. Ka badai ga yo ka bahetam hapo ka than chitai lammingi. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala syong perkhat bat ka himamelim. Bani kren ya kisin jam ban shim nang ni syakmat. Kila syong perkhat ru bat ki officer ki bawan mi khmat ya ka World Bank. Khnang bakin la ban penkre no ya ka Solid Waste Management Program. Shuawan poi syaka jingyalang ha office ka himamelim u Chief Executive Member jangka KHADC uba penyai singsim ulayai daka kejat nadu na Secretariat Syadu Syamaukhar namar ka jingdheng kali syabapalat. Ka Sorkar Jela Kampat Kenran Satya ya ka jingtmu ban wanra ya ka lenti rel harilom Khasi Jaintia. Ya ka ni la pentip dau sembut Menteri Rangba ka Jela uba sniaw halang dhar uba pek ya ka tanat transport ha ka jing ya kren bat kilat patai kubor ha ka shipau tarik Risau arjar arpulai. Kumban syupun kan mau hang ni ba ka Sorkar Pedeng kala terwa ban sna arteli ki railway project ha ka ni ka Jela. Kata, ya ka lenti rel ka bajrong arfu kilometer ka ban penyaso na Tetelia sya bernihat bat sakawai pat ka lenti rel ka bajrong sispa pra kilometer ka ba penyaso na bernihat sya nong ba shalong. Kum shibenta ka jing rakhe ya ka jing dap san phau snem lane ka Golden Jubilee ka Meghalaya Board of School Education kala pulong da ka inter-school choir competition halor kapang celebrate the past, embrace the present, and rise to the future. La pelong ya kene kerensan ya kop hau Sosatham Auditorium Shillong bat lawan bani shimenta daki prateli ki school na East Khasi Hills District. Kinong bishar hagani ke jing ya kop ruai gilong uba B latam kakong P Wardri bat uba W nong se. Hagani ke jing ya kop ruai ya kanam ladu la yora daka Sinod Higher Secondary School rengkat kepala yokhur ya ka song pisa kepala Laipo Hajar Tengka ka St. Mary's Higher Secondary School kapalawan baar ka yokhur ya ka song pisa kepala Arpo Hajar Tengka ban ka Kiddies Corner Higher Secondary School kapalawan balai kala yokhur ya ka song pisa kepala Khatsan Hajar Tengka. Kakong sahitina yau im kala keno bakala syak ta akti hagi breu ki bala suba bagi dei ki bala buat khau yang bat kala keno bakila kran ru daki tensi tensang klem da buram shu yaki kintai bat yaki kena ki baya ki bayeng. Kani kala ja hapo ka right nong sken ka bahap hapo ka lat hat thamai ha ka bakidon kuma saw ne sangut ki breu ki bala buat bat ki ba kran daki tensi. Unongnya kali uba hallmark yau ram pat ula keno ba kita kibriu kila berngem bat penyiap yu. MP ka Raja Sabha u Dr. W.R. Karluki rengkat bat ki arpun riungut ki nong lek pilgrim nagane ke Jela Meghalaya kin sawan pai syala ke Jela hapo khendiat sengi layathu u sembut Menteri Rangba ke Jela uba sniaw halang dhar. Ulayathu ru bahaga sengi ublei kini ki arpun yungut kila yolat ban jam syashiliang uput usam hadien bakalami ke jingya kanat hapdeng ke Israel bat ke Palestine. Ulai tu bau Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kongkal Sangma ulah shimkia yakane ke kam daga papen sngau sya ke Sorkar India. Ka office jong Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills District kala rakhe ya ka tayo jong ka Right to Information Act daga ba perlong ya ka awareness campaign lani ka jingpenchai paitba halor ka pang Right to Information Act 2005 hakaba u Chief Information Commissioner bat u State Information Commissioner kila ai jingpenchai ya ki District Head ya ki Public Information Officer bat ru ya ki Assistant Public Information Officer halor ki jingdon kam ban ki jing mentoi baki officer kila ban yo haba ki penbiang ya ki jing tip kat kum ki jing don kam kum balabu da ka Sorkar khnang baki pait baru kin yo ya ki jing tip kum shibenta ka jing snok tilang bat ka state level mock drill ya ka bala penbek da ka disaster management ka office jong Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District ru
kala pen krek syachat ban ya shimenta ban ai ke jing hikai kumno ban yada habawan lengshap ki bor jong mariang kum ka jing khnyo jumai ka jing khe ke eryong ki jing ploding bat ki wei ki jing ja ki bo wan ra jing ma ya ke jing em jong ki pai ba u deputy commissioner ba ji kharmau plang ula karpat ya ki pai ba kim dei ban shep tieng namar ba kane ka dei tang ka mock drill lani ka ba shuak ya kane ka mock drill on penlong ha ka khat arterik urisau ha office jong UDC ka Bengaluru kala pen krek ban penlong ya ka Kambala lani ka lempung ya pen mare thong ya ki mui ka sarkar Karnataka ka thmu ban pelut shiklor tengka ban kershan ya ka jing penlong ya kum kane ka jing ilek kai saknam jong ka jela kala pen benaru ba ka sarkar kan ai marsan lak tengka syaki arpau teli ki lempung ki ban penlong hau benai banwan kumbal laipo hajar ngut ki riulum ki la khang lenti ya ka surak national highway ha Palghar kum ka dak ka jingkan mau buram ya ka jingdap nyo pu prasnem jong ka jing ya khun persya ya ki dole ne ya ki balatip kum ka Martyrs Day lalam khmat ya ka ne ka jing ya lompat ba da ka All India Kisan Sabha kila pha jing tho show collector jong ka Palghar ban dawa ya ka hok jong ki ban long try ya ka khandau ka siap bat ki dawaru ba dei ban ai ya ka hok jong ki ban yo ya ki scheme ba pher u leno bashir khaitam ha India u Shahid Latif u bala saindur ban hiertma yak shispai ha Pathankot ula syaksiat yap hanong ba Sialkot jong ka Pakistan u Latif dei u leno jong ka Jaish-e-Mohammed ula syaksiat yap hajan jong ka Nur Madinah Mosque ula syaksiat patok ha India hado khan reusnem nre hadien la IT no syaka Pakistan house nem arajar shipho ka sarkar Uttar Pradesh kan thau ya ki pink booths ha ki khandai tali ki nongba ki bahap hapo jong ka safe city project da ka jingthmu ban ai jing shngan ya ki kintai ha ki live nai ki banwan ka sarkar kan bo 6000 shispa ngot ki pulit kintai ha ki khat new tali ki municipal corporation bat Gautam Buddha Nagar bat on ai ru ya ki da ki scooter ki babam da ka boarding electric ka University Grants Commission ha India kala penmi ya ka hukum ba barok ki jaka pule ki bahap ha ka higher education ki deiban ai ya ka jingtip syapang jongki naduk ka bai pule ne ka fees ka national ranking ka jingdon ki hostel ka scholarship bat ki ai bat ka website jongki ka UGC ka kwa ba barok ki slem pule ki bahap ha ka higher education ki dei ban syai ha ka rukom trekam bat ban light ru na ka no ka jingtip ka babakla nreungut ki samla kan thai ki badai ki nong yakhun wrestling na jala Assam bat u coach jongki kila kelon bat kimtip briushu hadin baki ngat bi na ka bam ka baki bam ha Patna railway station kani ke jingja kala ja ha ka por baki dang wan phai na ka lumpung yelakai ka balalong ha Bhopal habala poi ha Jamalpur railway station lailam no eki sha hospital bat menta ka kot ka khia jongki kalabiang ki Hindu ki pasyong basa ha keleng giri ka perthai kum na United States na Canada na United Kingdom na Australia bat na ki wei pat kiri kila penrem jur halor ka jingher thma kensan ki Hamas ya ka Israel kila dawa na ki sarkar jongki ri jongki baki dei ban le ya ki Hamas ki Hindu harangkat ki Jew kila penlong da ka jingyai rally ha Canada ba Chicago ki bahayang hasem jong commander barang ba jong ka kenhon Hamas u Muhammad al-Daif kila yap ha ka jingkhruit ting ka Israel ha Gaza la pentikna ba upara jong u Daif bat ki khun upara jong u kila yap nrei ampat shimla pat ban pentikna la udon na em hayeng ha ka por ba ka Israel ka khruit ya ka yeng sa jong u ki company jong ka Google ka Microsoft bat ka Amazon ki badan ya ki nong trade jong ki ha Israel kila penrem jur halor ka jinghertma ka kenhon Hamas ya ka Israel u CEO jong ka Google u Sundar Pichai u CEO jong ka Microsoft u Satya Nadella bat u CEO jong ka Amazon u Andy Jassy kila kular ba kanom ja AA ka basniu ya ki nong trade jong ki
Ki company kum ka Chuck Robbins bat Cisco ru ki pelit jemut baha menta ba ka ka basniu kan nom ja ya ki nong tre jong ki badon ha Israel. Ka Israel Defense Force kala therting ha ki prapotli ki jaka ha Gaza kila yo ban siap pan pra ya ka krem pelang tiarthma jong ki Hamas bat artili ki command center jong ka. Kumba lailak ngut kisipai Israel menta kila yo ban rung hapo Gaza bat ki don jingtmu ban lek pan pra lut pom ya ki ktem jong ki Hamas. Kibor sarkar ha Gaza kila pentip lupa sya ki pai ba bakila ban yo boarding show hadien baka Israel kala khangdam lut ya ki jingshalan mar sya Gaza. Ka Israel kam ailat show ban penpoi boarding ban penpoi marbam lani ban penpoi umpniang petrol ne diesel sya Gaza. San sengi mensua kala don ka jingkhnyo jumai ka bashirkai ha Afghanistan ha kaba hadu kumba arajar ngut ki breu kilayap. Mentapat kala khibiang ka jingkhnyo ujumai uba nriu point lai magnitude jong ka Richter scale bat hagani ka jingja prapho ngut ki breu kila mensau. Ka Israel Defense Force kala yalam ya ki nong thok khubor na keleng ka perthai sya ka kibbutz Kfar Aza ka jaka ba buntam ki breu ki balayap na ka jingsya senrek kuli napang ha ki Hamas ha kapor ba ki leno Hamas ki yo ban rung hapo uput usam jong ka Israel. Kila pen ya ki sau hoteli ki met yap jong ki khlung ki met yap jong ki kenthai bat ki met yap jong ki rangba ki bathia lengktar. Kila kerpat Syaki nong thok kubor bakin peni syaka pertai ya ka ka baki yoi dala ki khmat lajong. Bat ki sipai Israel ki laong bakani kamdai ka madan thma bat kamdai ru ka thma nrei ka jing penyap ben ya ki balui lui. Kitu kilong kimat kublai.